Khublei paralok sa shisien, ïa phi lang baroh iwei pa iwei ha kane ka por ha kane ka channel jong nga. Te paralok sa shisien ha kane ka por kum ban shu pynkynmaw biang ïa phi. Mynta sngi ka dei sngi U Blei, te ha kane ka por nga kwah ban kren, nga kwah ban pynkynmaw biang ïa phi lang baroh iwei pa iwei. Namar ba dei sngi U Blei, nga shu kwah ban pyntip ïa phi ba U Blei u ïeit haduh katta katta ïa phi. Kumba ngi ju sakhi ha kane ka sla pyrthei, kumba mo, ka kmie ka ju ïeit ïa la ki khun, wat la ki khun ki dei kiba sniew ne kiba bha ne ki dakait ne kiba long kumno kumno ruh, ka kmie te ka kmie beit, ïeit beit ïa la ki khun la jong. Te kumta hi U Blei u ïeit haduh katta katta ïa ngi, ïa ki khun jong u. Sorry. Haduh katta katta u ïeit ïa la ki khun jong u. Te ha kane ka por balei nga ong kumta, ba nga ïoh ïa ki nuksa kiba bun na katei ka jingjia kaba la wan jia hangtei ha ka jylla Gujarat, hapoh sor Ahmedabad, ba kawei ka liengsuiñ kaba la pynlong ban crash noh hadien ba u pilot u kham lah shuh ban teh lakam ïa katu ka liengsuiñ. Namar ka daw ka long ba jingthut noh, jingduh noh kawei ka engine na ka liang ka diang, bad na ka mon ka dang bha, dang ïaid, hynrei ha ka jingthurmur, ha ka bym poi pyrkhat, ha ka mo, kynsan kynsan bapli, ka kti ka la poi sha kaba dang ïaid. Katkum ka jingtip, katkum ka jinghikai kiba ju ai ki pilot ïa ki, ha ka por por hikai ïa ki para pilot, ba na ki artylli ki engine da dei ha ki khep ka wan ki jingduh jingthut. Kawei ka engine, te sa kawei, da kawei ka engine ka dang lah ban ïaid, kum ka kidney kumba don hapoh met jong ngi. Da kawei ka kidney ka sniew, hynrei sa kawei ka kidney, da katu kawei ka kidney ngi dang lah ban im lane ban ïaid, no. Kumta ha ka liengsuiñ ruh ba ju don artylli ki engine, namar ka ban hiar sha jrong. Te da dei ba duh engine te ngim lah ban hiar shapoh, ba leit phah shna hiar biang. Na kata ka daw ki ju buh artylli kumba ong double engine mo. Te da duh kawei ngi dang lah ban pyndonkam sa kawei ban hiar biang. Te kumba nga la ïathuh ha katu kawei video, kumno ba u pilot u la leh thurmur ha ka jingbym poi pyrkhat, ha ka jingkyrkieh jong u, ha ka jingnervous, ka jingthlun jong u, ka kti ka la poi ba pynban sha kaba dang ïaid dang im. U la leit pynlip pynban ha katu, ïa katu ka engine kaba dang im, kaba dang ïaid dang long. Te baroh artylli ka engine ka la ïap, ka la lip, la pynlip. Kawei kaba la ïap lypa, la duh lypa, sa kawei ba dang ïaid ruh la pynlip. Te la pynlong ba ïa katu ka liengsuiñ ba kan hap noh sha katu ka hostel, sha katu ka building. Te ka nuksa ba nga ïoh na kane ka jingleh jong utu u pilot ka long ba kino kino ki kam haba ngi trei ngi ktah, ngi dei ngin da pyrkhat sani bha shuwa. Ngim dei ban tieng, ngim dei ban syier, kaei ba mut ba ngi ban leh em, ngi hap pyrkhat shuwa lane ngi dei ban long confidence, ngim dei ban nervous. Namar kane ka jingnervous, kane ka jingpynthlun ïa ki briew, ka jingsyier ïa ki briew ha ka por ba mut ban leh ïa kiei kiei lane ban kren ïa i, ka ïalam sha ka jingbakla. Te ngim dei ban long kum kita, haba ngin ñiah ka kali ne ïa ki arshaka ruh, ngi dei ban long confidence bad ngi dei ban long kiba husiar. Ngim dei ban long, ngim dei ban kheiñ sting. Te kane ka dei, na ka liang jong nga, nga pyrkhat ba u la leh la kheiñ sting. Namar ba u la dei ban peit shuwa. Ha ka por ba u la tip ba ka engine shiliang kam treikam, u la dei ban peit bha shuwa kano ka liang engine ka bym treikam. Hynrei kham ha ka jingkyrkieh jong u, ha ka jingthurmur jong u, ha ka jingnervous jong u, u khlem poi pyrkhat, ka kti la poi ha ka liang kaba dang ïaid, ka dang im. Te kumta hi ka la pynlong ba ïa katu ka aeroplane ba kan crash noh. Te sa kawei pat, ba kumno utu u briew tang marwei u lait im. Kiba la dei ban leit actually ha katu ka aeroplane 243 ngut. Tang ba iwei te khlem shong. Te ïa kata ngin sa kren hadien, te ngan kren shuwa ïa utu ba la don lypa. Kumno? Katu ruh ka dei ka nuksa kaba khraw bha, ka nuksa kaba ngi donkam ban puson. Ba kumno u briew ba ïa don lang bad ki 241 ngut. Bad uta marwei u poi ban mih shabar tang marwei. U mih na katu ka liengsuiñ shabar u kynthih. Haduh 600 tam phut ei ka jingjrong na katu ka liengsuiñ. U la hap sha madan, u la mih lyngba ka emergency jingkhang ïit. Bad uta u briew ynda u la hap ha madan u khlem peit ïap. To ong ma phi, kam dei ka kam ba jong U Blei. Pyrkhat ma phi. U briew da hap tang na jrong shi mala ar mala u briew la ïap. Ym i dur ym i dar shuh. Bad mutdur se ma phi. Ba hap naduh na jrong 600 phit tam ei ei, u briew u dang lait im. Kam dei ka kam ba jong U Blei. Kane ka khubor shisha kaba pynktik ïa ka mynsiem bad ïa ka dohnud jong nga, ïa ka jabieng jong nga. Ba nga kwah ban ïa kren ha kane ka por, nga kwah ban ïa share lang ïa kane ka khubor, ban ïa sam lang bad phi ki para bangeit, bad phi ki jaitbynriew jong kane ka pyrthei. Khamtam bad ki paidbah jong kane ka jylla Meghalaya ba ïeit jong ngi, ki dei ki riewngeit Khristan kiba ju ngeit ïa U Blei U Trai Jisu. Ba U Blei jong ngi u wan hangne hapoh sla pyrthei, u khlem ïap, u dang im. U im biang hadien ka jingshah pynrem ïap ruh. Amen. Te kata ka khubor ba nga kwah ha kane ka sngi U Blei ba nga ban ïa sam lang bad phi kum ki paralok, ïa kum ki paidbah jong kane ka nongshong shnong jong kane ka jylla ba ïeit jong ngi. Bad sa kawei pat, katu ka kynthei ruh kaba lait im, hynrei ma ka ruh ka la dei ban ïap hangta lang bad ki briew kiba la ïap haduh 241 ngut. Hynrei ka dang lait im. Na ka daw kaei? Na ka daw ba ka sahkut ha katei ka block. Shuwa 10 minit ka la jin dei ba kan poi ha katei ka airport, hynrei ka sahkut block noh. Kata ruh dei ka kam ba jong U Blei. U Blei u dang pynlait im ïa ka. U Blei dang ïeit ïa ka haduh katta katta. Ka dang don hapdeng jong ka block, hynrei ka la tip noh ïa katu ka khubor ba ka la crash katu ka liengsuiñ hangtei. Ïaroh ïa U Trai. Ka la shu ainguh ïa U Blei Trai Kynrad. Bo. Nyngkong ka la dom bha, ka la shrai, ïa u driver la shrai, kito kiba ïa shong lang katu kali ruh ka la shrai. Ka la dom marwei marwei kiba kali ban ïaid na khmat nadien ruh ka la dom la thnum. Hynrei ynda la tip ba la wan jia ïa kum kata ka jingjia, ka la shu ainguh ïa U Blei. Te teng teng ngi peit mo ba kaei ba ngi kwah ngim ïoh ha katu ka por, ngi thnum, ngi ju dom, ngi ju shrai, ngi ju bitar ïa U Blei, ngi ju kynnoh shane shatai. Hynrei teng teng ka dei ka wan kylla ka jingbha. Ïoh pat dei ka por ïa ngi ba ngin poi shata lane ngin ïoh ïa kata. Lada ngi dei ban long kiba ïai shah, ngi dei ban long kiba ïai kohnguh, kiba ïai ngeit sneng, ngi dei ban long kiba ïai ap. Ym dei ban shu kyrkieh hur hur har har. Te ha kane ka por sa shisien tang mynta hi paralok, sa nang ïai sumar ïa lade, sa nang ïai buh ki jingduwai, sa nang ïai jan bad U Blei, sa nang ïai mo leh bha ha ka jingim jong phi, ba phin lah ban ïaid shaphrang, phin lah ban pyndep ïa ka jingthmu jong phi bapher bapher, lehse lah ban dei ha ka liang ki pule puthi, lane ha ka liang ka ïoh ka kot ha ki kam ki jam jong phi baroh. Bad to U Blei nang kyrkhu ïa phi uwei pa uwei ha kane ka por, bad phin nang ïoh ka met ka phad kaba shait kaba khlaiñ. Te kumta hi, sa shisien ha kane ka por. Khublei shibun, khublei shihajar ïa phi lang baroh ïa phi uwei. Khublei.